Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. No, no. No, no, no. Ki pulit jong ka Traffic Branch jong ka Ri Bhoi District, ha ka 26 tarik Kyllalyngkot 2025, kaba dei ruh ka sngi rakhe ka Republic Day, ki la bat naphang ïa ki thuk thuk ar shaka bad ïa ki kali saw shaka ha surok bah National Highway 6, Ri Bhoi District, ban daiñ kuna naphang ïa kiba pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ ñiah kali. Hadien ba la lap ba ki don ki nongñiah thuk thuk ar shaka ki bym kup ïa ki helmet, kynthup ruh ïa kiba shong lang nadien, ka jingbym deng jong ki nongñiah kali ïa u seat belt ha ka por ba ñiah kali, bad kumjuh ruh ïa ki nongñiah kali kiba pynher stet ïa ki kali ha surok. Namar ka jingpynkheiñ aiñ, haduh 63 tylli ki kali ki la ïoh pdiang ïa ka e-challan, bad haduh 77 hajar tyngka ki pulit ki la ïoh lum ïa ka pisa na kaba daiñ kuna. Ki pulit ka Traffic Branch ka Ri Bhoi District ki la pyntip ruh ba kin dang ïai bteng ban bat ïa ki thuk thuk ar shaka bad ïa ki kali saw shaka kiba pynkheiñ ïa ki kyndon aiñ ñiah kali. No, no. No, no, no.